Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 20. Ka Sweety kaba la poi sha kata ka nongbah kaba kyrteng ka Central City, ka la dap da ka jingkmen ban ïakynduh bad ïashem bad ka para klas jong ka. Ki dang shu ïakynduh tang ha ki khyndiat por, bad ka tip ba kata ka paralok jong ka kam dei ka briew kaba peit ibeiñ ïa ka kumba ka Kendra ka leh. Ha ka jingpyrkhat jong ka Sweety, kata ka jingleit ka jong ka sha Central City kan long kaba ïoh jingmyntoi bad don jingmut shibun na ka bynta jong ka. Ka para klas jong ka kaba kyrteng ka Susan ka la ïalam ïa ka Sweety ban leit bam shuwa, bad ka la lyngngoh ban ïohi ïa ka Sweety ba ka don marwei. Sweety, phim dei shuh kaba dang khynnah, balei phim wad samla noh? La kylli ka Susan. U samla? Ka dur jong u briew ka la wan paw ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka Sweety, u dei u Jack, uba ju ïa im ïa sah lang ryngkat bad ka. Bad ruh u pa ïeit jong u Jack u la pynïabuh ïa ka Sweety bad u. Hynrei mynta pat u la dei u samla jong kiwei. Nga don ïa u samla. Ka Sweety kam sngewthuh balei ka ong kumta. Balei pat um wan bad phi? Em phi, u khlem lah ban wan shane namar ba u bun kam. Ka Sweety ka la shu ai daw, ka la pyrkhat ba lehse u lah ban don bad ka Jenny ha kata ka por. Wat lada u bun kam katno katno ruh, um dei ban ïeh marwei ïa phi haba phi wan shane. U la dei ban synran lang. U samla jong phi um dei uba ïeit ïa phi, lane um pyrkhat ei ei shaphang jong phi. Ka Susan ka la shu kyrngah. Ka lah ban dei kaba shisha, namar ba ka Susan ka khlem ïohi ka dur khmat jong ka Sweety kaba phuh samrkhie, hynrei ka dur khmat kaba i sngewsih. Kane ka pyni shai ba u samla jong ka u khlem ïeit bha ïa ka. Hato u long u briew uba riewspah? Ka Susan ka la bteng ban kylli ïa ka. Ka Sweety kam tip kumno ban jubab ïa ka Susan. Hato u Jack u long uba riewspah? Lehse tang ba ka pisa pat jong u ka dei jong ka Jenny. Ka Sweety ka la ong em da ka sur kaba sngewsih. Um dei uba riewspah bad u khlem ïeit lane pyrkhat shaphang jong phi. Kan don jingmut aïu ban don kum uta u samla? Pynkloi bad ïalait noh bad u. Ka Susan ka la ong, em phi, nga la long mlien. Ka Sweety ka la kyrngah. Ka Susan ka la thmu ban treat ïa ka Sweety ban bam jingbam kiba bang. Bad ka la sangeh ban kren shaphang kata ka jingsngewsih jong ka Sweety. Bad ki la poi ha ka restaurant. Haba u Jack u la poi ha airport jong ka Central City, bad hashwa ba un mih u la call direct ïa ka Betty. Bad u la kylli shaphang jong ka Sweety ba ka don shaei. Ka Betty ka la batai ïa u, bad u la kynmaw ïa ka jingbatai jong ka. Haba u Jack u poi sha Central City, ka la dei lypa shiteng miet, bad u la sngew samthiah khyndiat. Shuh shuh ka Betty kaba la dep ban pynkhreh ïa ka hotel na ka bynta jong u. Bad don ruh ka kali kaban wan shaw ïa u Jack na airport. U Jack uba la ju khmih lynti bad mutdur ba kata ka trip lane ka jingleit jong u sha Central City kan long kaban ai jinghikai bad ïoh jingmut shibun ha ka jingim jong u. Hynrei ha ka por ba u Jack u mut ban mih na airport, u ïohi ba don shibun ki nongkyrshan kumba ki ap ïa ki celebrity lane ïa ki actor actress. Ïa ka kyrteng la thoh ha ka placard, tang ba u Jack u khlem pynleit jingmut namar ba um tip ba dei mano. Tang ba haba u peit ïa ka kyrteng, ka dei beit ka kynthei. Haba u Jack u phai sha kata ka liang, u shem pynban da ka briew kaba ïashong lang bad u ha ka first class cabin. Ka dei pynban da ka celebrity. Um sngew phylla ba ka long kaba bhabriew. Ha ki por ba mynshuwa, u Jack u la ju don ïa ka jingpyrkhat bad ïa ka jingthmu ba ha kawei ka sngi ynda u la riewspah, un pynlut pisa ban pynmih film lane ki TV series. Bad mynta haba u ïohi kynsan ïa ka celebrity, hato un lah ne em ban pynurlong ïa kata ka jingthmu jong u? Haba u pyrkhat ïa kata, u la sngewkmen bad sngew symut artat. Hynrei kata ka jingkwah jong u ka dang slem ban urlong, bad u hap ban pynleit jingmut shuwa ïa kiwei pat ki kam. U Jack u ïohi ïa ka kali shabar bad don bra kti ïa u. U la pynkloi ban ïaid shata. Hynrei ki bodyguard jong ka Sabrina ki la khyrngiat ïa u bad ki la ong, me mut leh aïu, kane kam dei ka kali jong me, ka dei jong ka Sabrina. Ka Sabrina ka la peit ïa u Jack bad ka la mut ban rung ha ka kali. Hynrei u Jack u la kyrngah bad u la ong, em, ïa kane ka kali la book ma nga. Hato me matlah, me book ïa kane ka kali? Uta u bodyguard u la mai bad tim ïa u Jack bad u la pynsangeh ïa u. U dei u bodyguard, hato un bakla tharai? Lada long kumta, kumno un long uba bit ban long u bodyguard? Hooid, kata kaba dei, une u briew u leh khnang, hato ym dei? Wat lada u long u fan lane u nongkyrshan, tang ba ka jingleh jong u ka la long palat, ka long shisha kaba i lehraiñ. Uwei na ki nongkyrshan jong ka Sabrina u la hylla bad pyrta. Ka lah ban long ba une u briew u la mon ïap bad itynnad palat ïa ka Sabrina haduh ba u la bud dien ïa ka ha kane ka rukom. Hooid, ka Sabrina dang ha kine ki sngi ka la pawnam bha. Nga ruh ngan sa leh kumne ha kawei ka por. Kita ki fan lane ki nongkyrshan jong ka Sabrina ki la ïakren shaphang jong u Jack. Don kiba itynnad bad don ruh kiba beiñ. Ka Sabrina ha kata ka por ka la kylla dur namar ba ka la ju ïohi ba don shibun bha ki nongkyrshan jong ka kiba la ju leh teng ha kane ka rukom. Ha ka por ba ka dang don ha ka flight dang mynta, ka la pyrkhat ba u Jack u long u briew u bym pat ju ïoh shong flight mynno mynno ruh. Ka khlem isih ïa u. Ka la pyrkhat ba ka long kaba i shutia bad i thamula ïa u. Tangba haba u Jack u wan sha jan jong ka bad u ong ba u book ïa kata ka kali, ka Sabrina ka la kem dom khyndiat ïa u. Ka Sabrina ka dei ka permanent customer jong kawei na ki hotel ba paw ha kata ka Central City. Man ka por ba ka wan sha Central City, kata ka hotel ka ju phah da ka Benz ban pdiang burom lane ban wan shaw ïa ka Sabrina. Ka Sabrina ka ithuh wat ïa u driver kumno une u briew un shu book ïa kata ka kali. Sir, lada phi bteng ban leh kumne, ka jingjynjar kan dei ïa phi hi, ka Sabrina ka la ong. Namar ba ka la thait eh ha kata ka sngi bad ka la kwah ban thiah. Hynrei une u briew pat u la pynjynjar bad pynbun jingmut ïa ka. Ïa kane ka kali la book shisha ma nga, nga don ïa u phone number. U Jack u la pynkhreh ban kylli na ka Betty ban pynthikna ïa kata. Hynrei kynsan kynsan ka Sabrina ka la kem ktien da ka jingdom. Wat pynjynjar lane wat thaw jingkulmar. Lada phi ong ba phi book ïa kane ka kali, ngan sa kylli na u driver, u dei ban tip ïano u mut ban wan shaw. Ym dei. Hooid, to kylli ma phi. U Jack ruh um pyrwa lane um khuslai ei ei ïa kata. Hato phi mut shaw ïano sir? Ka Sabrina ka la peit ïa uta u driver uba don ha ka kali. Hooid, nga wan ban wan shaw ïa phi. Uta u driver u la peit ibeiñ ïa u Jack. U la mut ban ong ei ei dang mynta. Ka hotel jong ki ka dei kawei na ki top 10 ha kata ka nongbah jong ka Central City. Bad kam dei ka jaka na ka bynta ki riew paidbah ba kin ïoh lane kin kot bor. Hato phi ïohsngew ïa kata? Ka Sabrina ka la nang dom shuh shuh. Kumno kan shu pynsep ei ïa ka por jong ka bad kum uta u briew. Nga maham ïa me, me dei ban phet nangne shisyndon. Uta u bodyguard u la mai bad tim ïa u Jack. Bad u la pynkloi ban synran ïa ka Sabrina sha ka kali. Kita kiwei ki bodyguard ruh ki la ïashong lang da kata ka kali. Ïa ngin ïaleit noh, ka Sabrina ka la ong da ka jingdom. Uta u driver u la sdang ban ñiah ïa ka kali ban leit on ïa ka Sabrina sha ka hotel. Ka la peit ïa u Jack lyngba kata ka side glass bad ka la rkhie beiñ ïa u Jack. U Jack u la pyrkhat, hato kane ka mut ba ka Sabrina ka sah ha ka hotel kaba u mut ban leit sah? Kita ki briew kiba ïalum hangta ki la ïakren shaphang jong u Jack bad ki ong, nga la ong ne em ïa phi ba une u briew u pyrshang ban leh tur bad leh jan ïa ka Sabrina namar ba u mon ïap ïa ka. Ka dei shisha ka jinglehrain ïa une u briew. Hooid ka dei, bad kumno um sngew lehrain, imat u don ka jingduna ha ka bor jingmut jingpyrkhat. Ka hotel kaba ka Sabrina ka sah ka poi dor da ki phew hajar dollar ha ka shi miet. Naei une u briew un ïoh pisa? U long shisha uba khlem rain bad ka pyrthei kan ym ithuh ïa kum une u jait briew. Kita ki briew kiba don ha kata ka airport ki la ibeiñ bad kren beiñ ïa u Jack. Tip kine ki briew ki dei kiba kumno? Kumno ki pyrkhat ïa nga ba nga leit mon leit tur ïa ka Sabrina? Ngam leh kumta. Bad ruh ka long shisha kaba phylla ba kine ki briew ki pyrkhat ïa nga ha kane ka rukom. Ha kata ka por ka phone jong u Jack ka la ring. U la shim bad peit ïa uta u number uba phylla. Ha ka por ba u jubab, u la ïohsngew ïa kata ka sur kaba kren don burom ïa u kaba ong, "Hello, phi dei u Sir Rosewood? Sngewbha ban ap shiphang. Nga la ïohi ïa phi ba phi ïeng hangto. Nga mut ban wan shaw ïa phi." U Jack u la peit shane shatai bad u la ïohi ïa ka Rolls Royce kaba wan ïaid sha jan jong u. Ka la sangeh ha jan jong u Jack. Ka dei ka Rolls Royce. Hato ka mut ban wan shaw ïa u? Uta u briew uba don hangta ha jan u la ong, "Ka long shisha ka bym lah long. Kumno ka Rolls Royce ka mut ban wan shaw ïa u?" Kita ki briew kiba don hangta ha jan ki la dap da ka jinglyngngoh bad da ka jingkyndit. Kata ka kali ka long shisha kaba itynnad. Ki la pyrkhat ba ka mut ban wan shaw ïa ki briew kiba heh spah lane ki big shot. Kam lah ban long ba dei pynban kaba wan ap ïa u Jack. Bad ruh u briew uba la shah pynkhlem rain ha ka Sabrina. Hynrei ha kata ka khyllipmat ki la shu ang sah ka shyntur jong ki bad ki la dap da ka jinglyngngoh. Uta u briew uba phong da ka sut u la mih na kata ka kali bad u la shim ïa ka tiar jong u Jack da kaba don akor bad u la thep bha hadien jong ka kali bad u la plie ïa ka jingkhang na ka bynta jong u Jack. Haba u Jack u la rung ha ka kali, uta u briew u la ñiah pynkloi ban poi sha hotel. um kwah ban pynap slem ïa u Jack. Ka Rolls Royce ka la mih na airport ban leit on ïa u Jack sha hotel. U Jack u sngewhun ïa kata ka jingleh don akor bad ïa kata ka jingshakri kaba bha kaba uta u briew u la ai ïa u Jack. Hadien katto katne por kita ki briew kiba sakhi ïa kata ka jingïohi ka jong ki, ki la kyndit bynriew. Bad ruh ki don ki briew kiba dang lyngngoh bad kim sngew lah ban ngeit. Kumno kane ka lah ban long? Ka Sabrina ka dei kaba pawnam bha bad ka hotel ka phah tang da ka Benz S-Class kaban wan shaw ïa ka. Katba ïa une u briew pat ka hotel ka phah syndon da ka Rolls Royce. Hato une u briew u kham kongsan ban ïa ka Sabrina? Kane te kaba phylla shisha, ban wan shaw hi da ka Rolls Royce ka dei ka jingmyntoi ba tang ki briew kiba long VIP bad kyrpang ha ka hotel ki ïoh ïa kane ka lad. Bad une u briew u ïoh shisha ïa kata. Ka mut ba kato ka kali kaba mynne kam dei shisha na ka bynta jong u. U don ïa ka kyrdan kaba kham kyrpang ha kaba u ïoh ban shong da ka Rolls Royce. Ka kyrdan kum ma u, kumno un shu shong da ka kali kaba kham poh? Nga kwah ban tip ba ka Sabrina kan leh kumno lada ka tip ïa kane. Haha, nga ruh nga kwah ban tip, tangba nga kwah ban tip shuh shuh shaphang jong uto u briew u long shisha uba phylla ha kaba ka Rolls Royce ka wan shaw ïa u. Haba u Jack u la shong da ka Rolls Royce, kaei kaba wan ha ka jingsngew ka jong u? Hooid, ka long ka kali kaba rem dor. Hynrei ka long ruh kaba itynnad, kaba sngew aram ban shong, bad ruh ka dei ka kali kaba jar jar. Kata ka kali kaba u shong ka la ïapher bha na ka BMW 7 Series kaba u don. Mister Rosewood, ngi pan map na phi ba ngi phah da kane ka kali ban wan shaw ïa phi namar ba kam ïahap bad ka kyrdan jong phi. Ngi kyrmen ba phin ym sngew ei ei ïa kane. Uta u driver u la kren da ka sur kaba don akor ban pan map na u Jack. U Jack u la kohnguh bad u la phuh samrkhie. Tang shiphang hi kata ka kali ka la poi ha 5 star hotel. Ka hotel kaba long kum jong i mei jong u. Ka hotel kaba itynnad bad kaba rem dor. Haba kata ka kali ka la poi ha main entrance lane ka jaka rung, uta u briew u la mih na ka kali ban plie ïa ka jingkhang na ka bynta jong u Jack. U Jack u la phuh samrkhie bad u la shu kohnguh ïa uta u briew bad u ong, kam lei lei, khublei shibun. Ngan leit hi sha ka kamra da lade. Phi lah ban leit noh bad ban shong thait. U Jack u la mih na kata ka kali bad u la rah artat bad ki tiar jong u. U la ïaid beit beit shapoh. Namar ba la slem, um kwah ban pyndonkam ïa u driver. U driver u la dap da ka jinglyngngoh. U Jack uba la dep ban mih na ka kali bad uba la rung shapoh hotel da lade. Uta u driver u la ong da ka jingsngew lyngngoh, u Mister Rosewood u long shisha uba suk. Namar ba u kham biang bad kham best ban ïa kiwei pat ki khun riewspah. Nga long uba don bok ban ïoh shaw ïa u. Haba u Jack u la pyni ïa ka ID jong u ha ka receptionist kaba don ha front desk, ka attendant ka la pynkloi ban ïalam ïa u sha ka presidential suite. Hynrei u Jack u shim tang ïa ka room card bad u la ong, ym lei lei, nga lah hi ban leit da lade. Khublei shibun, u la ong. Ka Betty ka la book na ka bynta jong u Jack ïa ka presidential suite. Ïa kane ka story yn bteng biang pat lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.